ka IQ ka baderu ka sobran jong ka Vivo kala penmi ya kana ka pun thema jong ka IQ Neo 10 kine ki Neo series M kide ki ba fokus ya ka performance kumbangi UI ha ka to ka IQ Neo 10R kaneru kalong kumjuk ma ka fokus ya ka ta ka performance jong ka mut processor ki ai ha kana ka pun ulong uba kam klan ya ki we ru ki ba ha kana ka dor ka ba ki ai tengin nyepoi ha ka dor jong ka ru halas jong kana video te ha kana video ngin nyepit ya kita ki specification jong kana ka pun thema jong ka te ha shwa bangan sedang singa ba ai ya ka like jong pi but subscribe lada video ki padang wan themai ha kana ka channel te ya mentang ngin nyepit ya kita ki specification jong kana ka pun tengin sedang shwa kumbangi ju sedang mo ya kita ki design ka frame ka body jong ka design jong kana ka pun ka stream kum ka to he ka IQ Neo 10R mo ka body bat ka frame jong kana ka pun ki sinada ki polycarbonate ki plastic mo nang ta ka jing stang pat kana ka pun ka long pra pon not khandai kamut pra pon we ma ka jing stang jong ka nang ta ha ka jing khia jong ka pat kana ka pun ka poi arspa 100 gram ka jing stang bat ka jing khia kana ka pun kadang biang hi ladang ye pet bat u bateri ba ki ai ngin nya poi ha ka banta jong bateri ro sai pet ba na sedang ha bekut kana ka video tenang ta kana ka pun ka don arjet kita ki color jong ka barang kong kata ka inferno red ka ba arpat kata ka titanium chrome te ha ka IP rating pat kana ka pun ka yo tang da kata ka IP65 tenang ta ha ka durability ru kana ka pun kala yo ya kata ka military grade certified kata ka MIL STD 810H tementang in pet yaga display jong kapan kajing he kana ga display jong ka kalong 0.9 inci da kata ka 1.5K 10 bit HDR flat AMOLED display sispa sabsau Hz ka refresh rate ki ai kana ga display nang ta ka high brightness jong kana ga pun ki ai hadu 1000 nits kata ka high brightness jong ka nang ta ka peak brightness pat ki ai hadu 1000 sunspa nits kata ka peak brightness jong ka kamut kala syai bahama ka display jong ka ban pendon kam syabar syabashit ka sngiro tementapan nginya poi ha ka hardware bat ka software jong kana ga pun ka hardware la ne processor bagi ai kana ga pun kata da Snapdragon 8S Gen 4 bat sound nanometer kata ka architecture la ne kata ka fabrication kisna ya uneu processor processor ude processor ubadang syumi themai bat kana ka phone kan deru ka banang kong ka ban penon kam da unau processor namar baki ai da processor ubala kham khlain ha kana ka phone te ban le kai game kana ka phone kala best phama kala kham biang ya ka to ka IQ Neo 10R ro namar ha ka to ka IQ Neo 10R ki ai da Snapdragon 8S Gen 3 ma Gen 3 ki ai ha ka nepat ki ai da utau bathmai ubadang syumi ma da utau Gen 4 kamun ubala kham themai ubala kham long improve un kham la bun sya na utau baki ai ha ka to ka IQ Neo 10R tenaga kata daw ka performance jong kana pun kala kambiang bha te ha ka antutu score unau processor lana kana pun ka yo hadu ar million tam kata ka score ka yo te ban le kai ru kum ha ka BGMI lana ka PUBG kala support lepa da ka sispa RPU FPS bat ha ka Call of Duty Mobile ru kala support da kata ka sispa RPU FPS ma te ha ka software pat kana pun ka ai da Android 15 bat da utau FunTouch OS 15 utau UI jong ka hadu live name kin ai kata ka major update lana kata ka Android update ma te ha ki AI features ru kana pun kadon mo katukan netali kum kata ka circle to search nang ta kita ki AI ki ba kala integrate haga kamera jong karu tementapan ngin nyepoi haga RAM bat ka storage jong kana ka phone kadon hadu saujat kita ki storage variant jong ka kabadang kong kata ka base variant jong ka kata ka prajbi ka RAM bat chispa arpu prajbi ka internal storage jong ka kaba arpat kata ka prajbi ka RAM bat arspa sanpun rujbi kata ka storage jong ka kabalai pat kata ka khat RGB ka RAM bat arspa sanpun rujbi ka storage jong ka bat haga besau pat kata ka top model jong ka kata ka khat rujbi ka RAM bat pak kat RGB kata ka storage jong ka haga jait RAM bagi ai kana ka phone kata da ka LPDDR5X te haga jait storage pat ki ai jait lada pithiet kata ka base variant jong ka kata ka prajbi ka RAM bat cis paru prajbi kan ai da kata ka UFS 3.1 kamut kala kamrim kana kandiat bang hanre lada pithiet pat da gitu ki arspa 100GB ka storage pinjak da kata ka UFS 4.1 kana ka 4.1 kade kata ka jait storage lana ka jait model ka bakam kabala kam state ya kata ka 3.1 ma ka baderu ka batamai kana tementapat ngin poi haga kamera jong ka Tegumba pichat yo haki phone Android lada ki company kila penbiang haka performance jong ka phone te kala penduna pat haka kamera jong ka ma kila don kita ki compromise tengah yo haka na ka phone ro kala don kandiat kita ki compromise jong ka haka kamera jong ka tengin nyepit hang demo kita ki features jong ka kamera jong ka kana ka phone ka don R5 ki kamera jong ka na din ka ban kong ka main kamera jong ka phone ki ada ka 10 megapixel pat kala support ya kata ka OIS bat u sensor bagi ai haka na ka kamera jong ka M ki ada auto IMX 882 Une sensor ula kamrim kendiat ma. Haki video jong kana main kamera jong ka support da ka 4K 60 FPS. Te haka kamera ka ba arpat ki aitang pra megapixel kata ka ultra wide kamera. Te kumbang ala ju ya 2EP balada ki aitang pra megapixel haga ultra wide kamera kata ka mut haga ultra wide kamera video kanom support da kata ka 4K video ma. Kan support tang da ka 1080p haga ultra wide video. Namar ba kala compromise haga kamera te haka na ka pun ngi ba kam don ya kata ka telephoto kamera lane kata ka periscope kamera. Te haka front kamera jong ka ki ada ka 5 megapixel bat
kane ka support tang daga 1080p 30 fps haga video jongka ka kamera jongka naga pun haga primary la naga to main kamera jongka te kala khambiang himo ban shandur ban record video ro andre ka duna pat haga taka ultra wide kamera pat haga front kamera ro kam support daga 4K mo temen tapan nginya pet ya u bateri jongka naga pun ka ada u bateri u bala kham he kata da u 9000 mAh bat u jaj bateri bagi haga naga pun dagi tagi jaj bateri bat mai mo kata da u silicon carbon bat u sajar pat ki haga naga pun da u sispa rp1 ulah he bahmo ka wat jong u teka company kala kamba lada pi charge na 0 hadu 100% kan simpor tang lai pun minin namar bagana pun kala aida utau prosesor uba long efficient ba long ba thamai bat ba kam improve te haga bateri ro ka bateri backup kan nek bahmo kala ro ban nek wat hadu ars ngi lada pi day kita ki average user mo ki bom day kita ki balek heavy palat te mentapat ngi nyepet ya kita ki vegi features jongka tekana ga pun ka ai hadu kan ri teli kita ki 5G band jongka haga speaker kana ga pun ka IR teli ki stereo speaker mo ha bluetooth kana ga pun ka ada bluetooth version 5.4 ka wifi ka support daga wifi 7 ka wide L1 ru ka support kata kamera to API ru ka support nang ta haga NFC ru kana pun kala ai nang ta infrared la ne utau IR blaster ru ka don mo kana pun haga positioning la naga navigation ru kana pun ka support daga GPS GLONASS Galileo BDS haga QGSS bat ka navig haga fingerprint kana pun ka ai daga under display fingerprint daga taga optical sensor tementapan nyepet ya ki dor jong kana pun ka dor jong kana pun ka sedang nadu ka live we hajar khandai spak khandai kata ka base variant jongka kata 4GB RAM 4GB storage bat kana ga ba arpat ka 4GB RAM bat arspa 1.2GB storage ka poi hadu lai pulai hajar khandai spak khandai ka balai pat kata ka 4GB RAM bat arspa 1.2GB storage kan poi hadu lai pusan hajar khandai spak khandai nang ta ka basau pat kata ka 100GB RAM bat san spak 4GB storage jongka ka poi hadu saupheu hajar khandai spak khandai kamut saphu hajar mo andre lada pi apply ya kita gi bang offer haga por ba pi order pila ban yo discount ru na ka to ka dor try jongki kana ga pun kindi nang kong ya ka haga artrik jong ubnajun khat 8 baje PM bat kindi ya kana gapun tang haga Amazon mo amdena Flipkart namar kana gapun ki sinana ga banta bakindi haga Amazon amdena Flipkart taga opinion jonga ya kana gapun ba kana gapun ladangi page ya ka performance jongka taga labyang pelat mo wat hadu bateri ki mat kala byang lut nadong sedong andre kaduna patang haga kamera jongka telada pide kita ki hardcore gamer lana kita ki baklan ba ban lep game bat lada ka budget jong pi ka bade hapot lai pusan hajar pila ban consider ya kana gapun namar kana gapun kan best ba ban lek kai game andre lada tiet ban pendon kam ya ka kamera jongka kana kapun kala banduna kendiat namar haga wide angle kana kapun ka support tang daga prime megapixel bat kata ka telefoto kamera ru kam mismo kam don kata ka telefoto kamera jongka te lada pitit kana kapun ban lek kai game kana kapun kala best ba pintit te mentang atrai pila ya singa thu ya kita gi features jong kana kapun bat pila ya tip ba kana kapun kalong kum nama lada pikwa ban nang yok kum kini gi jat video ki bade sepang ki pun thamai pila ban subscribe ya kana channel bat like ru ya kana video ma tangin ya sempat haga we pat ke video jonga ko bless you bon